Ko himmen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Ke jimpule mindakasngi ka kot ka weringi ban ya imbadu Christ ban yomad ya ka jinglong temai badu Christ. Habangi puson nagi kam jengi apostel ngias ngau Paulus bakuit upenslur ya upaidringet But kidi ban yo ya ka donul ka batimai, ka jinget ka batimai, ka jingim ka batimai, ka jinglong ka batimai, but kidi ban yang scam ha ukris ha kie ke baro. Ban rung ha beneng kidi ban yait lemba ka jingsha shitong. Habangi bun singi ong syapang ka jinglong kristan ngila ban yus ngau ya ke jingi kai jong Jesu ha ka donur ka men siam jangi kai ka jingmut jangka jingim kristan hatto ka kut da ka ba pendap ya ka niam garukam lesi bun ki kristan ki berkat kristan jingim kristan ka ba mot pendap ya ka niam garukam but lesi ha ka sngi utrai ladangila ban pendap ya ka niam garukam ni berkat ngala pinpura yaka jinglong kristan ngala deb ki kam Henry bon ki bryu kim ju perkat hadin kane ka jimpindap yaka niam garukam ki im kumno pad haga jingem junkie lese don bon ki kristan ki baduai ban pindap yaka rukam ka jingli kalong hadin ba pe pindap yaka ne garukam Hatto don neyam kano ke jingala ha ke jingem jumpi. Hatto don neyam kano ke jinglong ukris ha ke jingem jumpi. Nias ngo ha ke kitab jimpen pau. Bau yanis bakuit ule yus ngo ya ke kubur babha. Kan se don ka beneng ka batimai ka perte ka batimai. Ka jinglong jang ka beneng kan kala. Nama rublay un van sa rengkat batki, badu blay uyai senran yaki, ba ublay udon rengkat batki, bakin yo iya ublay, bakin yo mad ya ublay, bat ke jinglong jangi beriu ka kala. Ka kitab jimpen pau, ka kot ka ver yangi, syapang kane ke jingkala ka bangi de bandon. Ka jimpen demai mensiam, jimpen demai mensiam, ka dawa na ngiru ya ka jimpen de mai ka jinglong na dong shadong ngide bandon ka jinglong jong uble hapo jongi kabamut ka jingkot balong kristan kalong ka jingkot ban im ya ka rukam im temai kumba im ujisu naga daga daw ngi yosngo naga gospel ka katino bale ka kran shai kadar Yenda u Judas ulam mino na ka kamaraneng da ka batumo ban shet kala u Jisu lastang ban karen minda nga pindon burom ya upa bad upa yo burom nanga haba u Jisu da ka bas ngavutu shai kadar ba un pedyang ya ka jingsha shitam ha ka jingem jangu ba lemba ka jingsha shitam un kindi buram ya ka perte wen kindi ulala ban kindi buram ya ubale ya ki pai do bale ula ban kindi buram ru ya ka nam ka buram jongo bale badu ong kane kalonga kelip ma jonga buram jongo bale kabamut man ki kristan haba ki pedeyang ya ka jingkot ka jingwer jongo bale ha ka jingem jangki bad kumbang yusngo na ka kam jongi apostol ka ban siap bad bandrong ha ka hima uble ngide ban shashitom ka jing shashitom ka jing sha leben kalong shibenda jong ki jingim kristan andre bon ki kristan pan kim sautu de lemba ka jing shashitom de lemba ka jing sha leben de lemba ka jingit bon ja jingvit bon jait ngila ben kindi burom ya uble ko himmen ko para ka jingkot kristan ka jingkot ban im ya ka jingim kristan badu kris kalong ka jingkot ban shashitam kalong ka jingkot ban yad lempa ka jinge ba bon jait
Bad ban yang scam haka Jingeh. Nagadagada ujisu la ong minda ngapindon burom ya upa. Nang da ujisu ula bendrap ayu kokun ba nga ya piya ka hukum batimay. Ban pindon burom ya ubale ngide ban im ya kane ka hukum ka batimay. Ban kindiyo burom ya ubale haka Jingem jongi ngide ban im ya kane ka hukum batimay. Ban longi Kristan ke bajanay ngide ban im ya kane ka hukum batimay. Habau Juda sumpat sautu ya kane ka hukum batimay. Ukala long nong shet kala. Nagadagadaw, buon gi Kristan hagane ka juk kabam menda, ki kala long nong shet kala, kalamdas ka utu ba ki dang shet kala ya ubalay. Don buon gi inga sem ki shet kala ya ubalay. Don buon upang jong gi inga sem shet kala ya ujisu. Buon ka kami jong ki inga sem ki shet kala ujisu. Buon gi kon hagane ka juk ki shet kala ya ujisu. Buon gi himmen ki para jongi ki shet kala ujisu. Namar kim sautu shay kadar ya ka jing dawa jong ubalay ha ka jingem jongi. Kim sautu ya ka jing dawa jong ujisu ha ka jingem ka jongi. Namar balay kim bat im ya ka jing hukum batimay jong ujisu Christ ban id ya ki himmen ki para. Ban id ya ki para bruyo bad ban kindiw ya ki daga jingid bun sin ngiyos ngo ki bruyo ki ong hana ki long Kristan ki de maki ki im ya ka jingim kaba penlaray ni ki way ngiyos ngo siya pangi ngasem ki bamdon jingsok ngiyos ngo siya pang ki shikurim ki baray ban shongklad ngiyos ngo siya panggishi kurim kibam yasuk paramaki. Kila kular hakamat kaduan kadupat banya it markeliang. Kila teya ka jutang jang ka jingid ha lemba ka sakramen jingkundiw kurim. Henry habawan ka jinge barit kila rai bakinum la banya it markeliang. Kishem bakamdon jingishu hakadonut ka jangki. Hanaka binta ki kam barit baria ngiyus ngo buon ki inga sem jongi kila jot menda nangda ngi kren sarong bangilong Kristan namar ngimdon ka men siem ben Iaishah ngimdon ka donut ka batimay ngimdon ka jingit ka batimay bad ngimju kindiyo buram ya ublena haki inga sem jongi ngimju pindon buram ya ublay upa haka jingem jongi ngimju pindon buram ya ujisu haki inga sem jongi namar ngimpat nang ban it ne ngim treben it ne ngim treben pindima ya ka jinge jongi ko himmen ko para ka jingem Kristan kabamud ne ka jingkot Kristan kabamud ngide bandon ka mensiem ban shashitam ngide bandon ka mensiem banai tilut ngaken mau ha Pakistan ha argajar katsan udon uwe ukun samla ubakerteng Agash Bashir ula pule haka technical school jongi Don Bosco bad ha Lahore bad ula long ubashirhem haka jinget ula wanda ka jingshisha na nongkendong ban pule haka technical school jongi Salesians of Don Bosco bad manga sngi utrai ulay mas Henry ujid ya kawe ka kamram ban long security guard ban test bad ban namar halagor Christianity kalong ka barit palat bad don bun gi jingale kalalongru kajaka badon bungi nongle noy bad ki ba wan ban pinjot bad penyap ya ki Kristan te ulajit ya ka kam ban yang security guard kadba wan ki brio hakimane u check ya ka met ka part yo jia de mano ba wan ban penyap ya ki Kristan bad kadba udang check ya ki brio ban parung ya ki hayimane ula wan uwe ubrio uba ula suba bamde Kristan bad ula test ya ka check ya ka met jongu bad ula lap badon ka bom ula te ya ka bom uni ubrio ula wan kanang ban pinbate ya ka bom hapo yimane bad ban penyap iki brio
Badune u Agash Bashir Umsha ya u bandrung hapoy mane namar hapoy mane hakata ka por la dap kumbashi hajar mut ki brio ke balawan ban mane ya uble ya ujisu hakamas bakoi te ul umsha ya u bandrung ula bat ya u badu tau briuru ula persang ban mare bandrung hapoy mane kenapa ula ban penyap bon ki brio dakaba penyap yala de dakaba penbate kapom Henry Agash Bashir Shimla Shaya Bandrum, Ula Piam Yawu. Bad, Uni Ubriu, Balawan Ban Penyap Ikikristan, Ula Sauto, Umla Bandrum, Hapoy Manena Maruni Wagash, Sha Yawu Bandrum. Bad, Hakataka Jingale, Uni Ubriu, Balawan Ban Lesniu, Ban Penyap Kibriu, Ula Suchon, Ula Pinme Yakataka Bomb. Labate Badagash Bashir Bad Mau Badsa Armud Kibadon Habar Kilayab Hagadagasni. But Kanekalonga Sining Kong Kumkaniki Jingjia Kalajia Ha Pakistan Ba Ki Ringet Ki Yap Nagabindaka Jingeh. Badu Pabakot Pa Francis Ula Penbana Yaka Jingle Ba Jungu Jingsha Shitam Jungu Agash Bashir Badula Kindiu Yawu, Shaka Jinglong, Ushakri Jongo Bale, Kanekalonga Jimpen Kre, Ban Kindiu Yawu, Shaka Jinglong recoiled. Bad, Baro, Kibriu, Hando, Kila, Yid Burom Yawu Agash Bashir, Namar, Ula Aiti Yalaka Jingim, Namarudonga Jingid Ubale, Hakari Pakistan, Kadbanang Ritpaid, Hapdeng Kristan, Uni Agash, Ulayo mensiyam banyada yaki parabanget badon hapoke mane badula jade banya hangne ko himmen ko para ngila banyo yaka jinget ka bashisha habangile eye nakabenta ban kindi burom ya ujisu habangile kano ka kam isene nagabenda ban pinbriang yaka ne ka jinget ngila ban ong ngilong kristan ba yaka jinglong jongu kris ban id kay ka jinglong jongo Chris ka jinglong jongo Chris kalong ka jinglong jonga jingid ujisu ula wanda ka jingid ula imha ka jingid ula jid ban yap nagabinda ka jingid kanamba ula ban kindi burom iya ka burom kanam ka burom jongo pa minda kane kade ka pali jonga ba jompi ban kindi burom ya ujisu lese kum Agash Bashir Ushakri Jongo Bale, Ubala Jade Banya Kaba Penim Yalade, Wat Hadin Ba Utip, Uneu Buriu, Udon Ha U Yakabom, Ban Bate Banya. Ula Ban Jid Artilikilindi Hanto, Ula Ban Petia Pet Im Nagabinda Nauni Ubrio. Ne Ula Ban Palait Yauta Ubrio Ban Rung Hapoyi Mane, Kanamba Ula Ban Nong Ngalait Im, Ngala Pershankat Bala Ban Kang Yawu, Henry Ulong Ubakam Klein Bor. Ula Ban Im, Wat Hadin Kataka Jingjia, Henry Ula Jade, Ban Penim Yakiway, Namarudon ka Jingidu Chris, Kalaroy Hapojum. Bon Sin Haka Jingim Jongi, Ujisu terwa kung kene kalat kalindi haka jingim jangiru ban ide ki parabriu ban kindi burom ya ka nam uble haka jingim jangi ban pengantang ya ka jingim jangi ve henry bonsin ngi nagabinda ki kam barit baria ngi persang ban pelait yalade ngi persang ban penim yalade da kabaino ya kalat kalindi ban i nakataka daw ngala ong habon ki inga sem jangi nagabinda ki daw barit baria ki jade ban pinjot but penbra ya ka jingem jangi nakataka daw leze haka mekhalaya haka rika sigil ngidon buon gi longing long sem bala jot bala pra ngidon buon gi himmen ki para kila ki ba shonkelim ki ba imha ka pop Kadaw kalong ngimpat don kata ka mensiyem ban id ngimpat don kata ka mensiyem ban kudup iwaya pa ngimpat don kata ka mensiyem jong ujisu krisa ka chingem changi ujisu kot uveriengi ban id markelya hangno kadon kaneka jinglong jong ujisu hakinga sem jangi te ngi kiba puson mendakas ngi ngide ban puson binia
Hadu katno ngi im ya ukris ha ka jingem jongi. Hadu katno ngi im ya ka jinglong jong ukris ha ka jingem jongi. Hadu katno ngi im nagabenda ki way. Lese pikum upa, pikum kakami, pikum ki kol. Hadu katno pila im nagabenda ki way. Bon singi sautu ki kimi ki pa jongi. Ban pen he pensan yangi nadu dang kelong kinna kila treshitom, kila rayangi, kila penbiang nadong shadong yangi. Henry haba kila stang ban temen. Haba kimla shuban tre. Lese kila duno ya ke jingko jingkia na mar ke jingtre shitam ban penhe pensan ya ki ingasem. Don ki kon ki kindai di ki kimi ki pa. Nanda kiong hana kilong kristan. Kam don jing mutshu ban im hakene ke dur da kabale ben ya ki kimi ki pa ki batamen. Don bon ki kon jongi kimju kin maushu. Kimju kin maushu ban peit sumari ki. Don ki ka ingasem ki kon kimju pinbiang ya ka dawai ka shinjong ki kimi ki pa. Hangno ngi don ka jingid. Hangno ngi don ka jingid jongu krisa ka jingim jongi. Ngimpa don setia. Nagata ka daw ko himen ko para. Kadau Jesu kot uveringi nagabinda kane ka beneng ka batimai bat ka perte ka batimai nagabinda kane ka jinglong ka batimai da ka ba Iaishah ya ke baro ha ka jingim jongi knambang indupla ban rung ha beneng ngi don kam ban puson jilliu lemkom da ngi bona preng jongi ngim don lat satya ban rung ha beneng namar ka jingim jongi kam ya deshu ya de durshu bat ka jingkot jongu Chris tongin puson ha kane ka Kirish bakoin nagabinda kane ka Jingeh knambang ilaban kindiu burom ya Jesu haga jingim ka jongi Jesu be id ngis ngongo yame ngiro yame ki pendon burom yame namar mela wanda ka jingid mela im bat ka jingid mela penim yangi da ka jingid minda mehika yangiru ban id iveya iveipat ko Jesu ngiaiti ki ingasem jongi ki men ki para jongi Bangim don jingid satya kumba melaki kayangi. Besiap haka donur kemen siem jongi. Dagan ega jingid kabatimai. Bangin dup bud yame. Ben kindiu burom ya kanam jame. Haki ingasem haka jingim shimet jongi. En ya ro ya utrai Jesus Christ. Amen.